Kublishi punya piki parlok barok ki baju snel tenat ban pej ya kane ke video ha kane ka channel te kane kalong ka jimentip na ki kam lapenlat da ka sub divisional school education officer nong ston West Kasihil district namta ki post jong ki data entry operator bat office assistant te lada pidi ki belapas kelas 12 lengba ka computer course te kane kadai ke video na benta ke jokpi te sampai ya kane ke video hadu bandakot bapniu yaki detail ba kambnya te token parlok ini sedang no benta hakane ka video ka office jong ka sub divisional school education officer nong stone ka code application ya p namenta kini ki post jong ki data entry operator bat office assistant ki bedai ha ki post jong ki contractual basis ka ba shisnem bat kalastat pan sumit ya ki application form ke jong pi kadai hadu ka khandai terek Julai arajar arpusau te namenta kini ki post jong ki data entry operator ka bedai hapo ka PM portion scheme bat kinumba ki post ki belat kimpat ai bat namanta ka jinsiu ka ba katana jar haka shibnai bat namanta ki keran pule ki shim ki bla pendap ya ka kelas 12 pass lengba ka diploma computer application ka badai ka DCA bat kumjuru pidai bandon ya ka minimum experience ka balai snam hakane ka fill jong ka online dan offline entry bat pidiru bandon ya ka excellent knowledge haki MS Office bat management information system bat namanta ki post jong ki office assistant ki nombor ki post ki belat ki 4i bat namanta ka jinsiu ka ba khat arajar haka shibnai bat namanta ki keran pule ki shim ki bla pendap ya ka kelas 12 pass lengba ka diploma computer application ka badai ka DCA bat pidon kam ya ka experience ka ba shisnam ha kane ka fill jong ka online dan offline entry bat kumjuru pidai bandon ya ka excellent knowledge ha ki MS Office bat management information system bat ha karta ka phila amna apply kadai ha karta ka ba khat phra hadu life arsnam karta bat namanta ka relaxation part sansnam namta ki SC ST candidate bat namanta ka application fees nil omdon bat namanta ka selection process ka dealing ba ka interview te kumno pilaban apply te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule pila apna apply lengba ka standard application form bat ka biodata ka jong pi bat kumjuru pi ha ban mention ya o WhatsApp number bat u Gmail u jong pi ha ka application form bat pihak banlej sumit sya ka office jong ka sop divisional school education officer nong stone haswa ka khatkanai terek Julai arajar arpusau te parlok ha kane ka video tang kini jibentep balada pidon kino kipat ki bapim batchai ba sngeu ba ban komen ha kane ka video kubleshibun